Hadin ke jing yo ke jing ujor ne ki babun ki pajba halor ke jing kendu jing jongki hakabai dei bat ka paryong PHC ka sang Neutral Youth Council Moutharishan Circle haringkat ka lauren jam unit man haka singini kong jong tayo kila penlong ke jing le jurep ya ke jaka ajing sumar da ke jing thumu ban lab ki jing shisha usamla shembor langren Vice President ke HYC Moutharishan Circle habakran chiki nong tho khobor ulong baka sang haka jing jurep ya ke PHC kalalap ya shibun ki jing kata halor ke jing bambiang ya farmasi ki jaka sa jing kinos ka jing dunai ki nong tre hak te ke PHC shushu ulong ru baka sang kalalej ban ya kendu u doktor haka jo ko por kum medical officer jing ke PHC haka ban kaliang jung doktor ulapan pau bah ka jing shisha udon u farmasi ndrai dai namar bo shimno ya shuti kumta hadu mentamene ke PHC omdan farmasi babiang kumta ka sang HYC ka kentu ka sarkar ba ban shim khia kloi ban pha mardor yu te farmasi bu unde ban don ka te PHC mar ka kam ban ai dawai kam dai ka kam ga basok bat le se la don kanu kanu jing bakla kan long ka jing ep jing ma ya ki nong pang te ka jing ka ban ning kong ba na kaliang ka te ka jaka sumar kalong ning kong nang shap ka dai ya ka jing bombiang jong farmasi nang ta ka baar ke jing bombiang jong ki kuartar kepada ke jakasa jong ki nos nang ta ke jing duna ki nong tray lani man power ha kete ke jaka in smar ha bedai bat ke jing bombiang jong farmasi nakaliang jong ikum ki nailam jong sen hadin bangi leyo ban ya keren marhmat bat uteu medical officer jong kete ke jaka in smar nakaliang jong uang ba jisha udon farmasi ndre dainamar bai shimno ya ka shuti te hadu mata mane hagate ke jaka ismar umdon yo farmasi babiang bat ni layo ro ya ke jingtip lengba ki paiba ki balong kinawan sim dawai ba ya kate ka kam la shu yarap de kite ki staff bat kinong tre hapo kate ke jaka ismar te nang ta ka baar kajing bombiang jong ki quarter hai bede bat kinos ni tip ba katai ka PHC ka don samut kinos u doktor farmasi bat i sakidar jong tai ka jaka in sumar ndre tam ka we ke jaka sa kampat biang nagamta kitai ki samut kinos te namar kata hadin bangili yo ban ya keren ba doktor lagi don kami ban ai susu ki kamera ki babiang na benta kita ki samut ki nos ki baterai yang te nang ta sa kawai pat kata kedai ka jing bombiang jong ki nong trai la de man puar kasen kelalap da lagi jong ki khmat ya ka jing bun jong ki nong wan sim dawai ha kata ki jaka hak bada ki spa ngut ki breu khamtam ki siyo te ha jing lap jong i batang wei doktor iba kakam kalau bakia do kata-kata te namar kata dan nakaliang kasokar kadon kilat kade ban thaulat kerpan ban ai susu sa we doktor da kanu kalat ka ba nakaliang ka jongki kede ban thaulat lom do kumta nakaliang te doktor don tam marwe kakam kalau bakia do kata-kata te namar kata nakaliang ka jong kesen kala idon kam bandon additional indoor staff hapo kete ke jaka kenang ba bar ki kam ki bagi ki dai banle kin ya renti bat kin penbiang ka jing ai screen nang ta upai ba jong kete kadong berkathan te kai ke bana kaliang keseng ngiyo i ban ngilap kalong ba ngi snow ban ai khuble sibun ya ka jing trestom jong te doktor ngitip ba la treslam la palat posnam te kani ka jing trestom jong te doktor kate ke ai jing semar kalong ke jing kerku ba crown na kamanta ki paiba ki balong ki nongwan sim dawai ha kate ke jaka ai semar kalong ru kanuksa sikwe pat ki para doktor ki batre bat ki baju yakit ya ba ya ke juk kalengkor kum ki sekretari sarkar te khaduk khadwai na kalang jong i kum kaseng nangni sakmat ngin sa lekmi sha district and medical health officer jong ka district ibarok away but bangin saya keren company ya gini jing jong ka te ka PHC ngin sa air ka jing thok bangin sa lengmi ro sa kibor bahlor saduk sate shilong kenang bangin yo ban penur long ya ka te ka jing temu
bat kum juru ba ka jingdon jong te ka PFC kan long ka jinglet khu ya ki pajba nong I borok kowe ni tentu ya ka sarkar bat ka bakadai ban sim kya ploy ban pak mardor yo te farmasi ba udai ban don ha kate ka jaka sumar namar ba ka kam ban ai dawai kam de ka kam ka basuk te la dajia baya ka kam ai dawai la syirap ka kuik pat ki prastap le se la da kadon gano no ka jing bakla le se kalau ka jing bat ka jing ma yo ki pajba nong bat kham tam ki tu ki breuk ba de ki nong pang ki wan sim dawai na kate ka ha kate ka jaka sumar nit ngin sanang budin yang ne kam ba ka sarkar ka de ban pentikna ban pan urlong ya kini kijing ba nakaliang pajba ki kendo